Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ke Ribhoy Youth Organization haka Henry Trik ubnai ke laling kod arajar arpuai kalami syakmat ban keren persya halor ke jingsya kta ajong kipat ba nong song snong ke jela lada ke sorkar kan penjari biang sasisinya ke jing kangdam haka jela baro kawai kum shibenta banyak kuntma persya ya ke jing sapriang jong kunyang jing pang COVID-19 hadin bala sakhi baki pat ba kilamat ya ke jing em ke basertok hausnam arajar arpo ban arajar arpuai. Hakajingnya keren bat kilat patai kubor Presiden jong ke Ribhoy Youth Organization usamla baya tailang lapang. Uloong baka seng ka persya ajur lada ka sorkar kan penjari ke jing kangdam namar baki ban syak tahi kindai ki pajba kiba duk barangli kiba im kamai menstep bat het kau damit. Hakabaya daipat bat ka jingkentu jong ka sorkar ikipat ba ban wan syakmat na kabenta ban ai injektika uba lapang uloong baka seng kam persya ya ka jing ai injektika henrei ki bor sensyar kim dai setia ban pinbor ikipat ba namar balada jia ai ya ka no ka long ying ka sorkar kamla ban shim ya ka jing bakle ban yarap ya ki habaki mat ya ki jing ngosi ban kalian kaseng dujungi ka Ribhoy Youth Organization RBYO Sencor Budi ngaso ban ai kublei snem thmai ye pi ki pai ba baro bangin yo kemet buat bekia rengkat bat ha ki kam ki jam ki bopiang te gani ke por nga wan ter pau speak pai ba mana kalian kaseng ni gidap dari so kia ka bakrau ka do ka kata hapreng jong ini bomat ini ki ching gini ki sngi ki por ki bomenta ka ba nadu ki snem ki badep no ki ba ngile ban mat ya kene ka lockdown ya gini ki jingja hapok jong nega jelah ki jungi empat hapok kepercaya hiborok kawai ya ke bangas ku on kene ka por ko menta ban pendip spi bai ba namar bangi ngi em hapren ka jing lai loy kari ki secar jong ka jing lai loy om bangin chat te mrau hangno te henre ke ba pen sokhya ya ka bangangan mi syakmat dai bangi ka sengin mi syakmat lu kalong ba lada kasnor kar MDA kan yo sngo le ba jung ka khubor akan ka por ko menta ba to sange no ya ka ban ai ka lockdown namar ba sakano pat ni ki ba ngin mat ki jing jinjar hakini sngi ki baladap no ki bangin adap mat bro te samanta la ngin yo biang ini ka lockdown kalong ke jing yap ya ki tuk isuk kirang li ki juki bat khantam ya ki nongrap ki barat ki kebun ki jat jing thung ki jing tep ki juki tenang ta sucu kumbang li i ni sngi ki baladap ka sarkar kala persang ban penmi ya ka order ban aino ya ki ot ki event number kanero kala kta sisyahi lada de ki nong somdukan lada de ki nong nya kali kamai bat konta terder hato balai ngingin bam jasyo ngingin belasyo lada ngingin duk no watas ni ban belaro kalong ki nong ka bakraw ya ki ngasam kamtam ki badoni ki kon ki kti ki badai chiki school hoi kadang ka online class henrei ki kwi ki kpa ki hapan siubai ya ka bai monthly fees ka jungi chiki school ki hapan siubai namara da kim siuru kimio result kimio kiu kelas ki kun ki juki ki hapan terbiang nangta ki donru ki ba syong dukan ki hapan siu ya ka bai wai dukan ki donru ki ba syong wai ki ying ki hapan siu ru ki bai ying hatu ka sarkar katip ya kata ki cing juki pai ba watang ukhaw ying juki ki bobon ki long ying kim don man shet ban bam endre kata ka sarkar ka ui kata na kiliang ki board district ui kata tege kan kalian kerjungan ngasko ban penpau bangarap dak jing sokhya ka bakraw lada ka sarkar kan penmi ikni ki ot baki event number de na takadaw na kalian gujing kaseng igitu ka sarkar baka de man sange no ban ai ikni ki ot baki event number po jelahi borak kawai nang ta susu hagabai de bat kane ka jingpang covid khat khandai menta pa de gini ski bungi i menta kalong ba lami isu omicron kane na kalian ka sarkar kalapun bor ban shim ketika iki bro hoi ngana kalian gujim kaseng ngim khang iki bomon ban shim ketika iki ki ba kebetulan ka masim bajuki ban shim ketika to ai kin shim kam nilai hendrai ke ka banga kwa ban pinpa ka ka por ka long ba phim dei ban pinbor ya ki wei pat ban shim ketika hadu ba pinda le chikishnong ki thau ba pinda pha pratashnong iki ra bashnong hadu ban pinpa iki asha hadu ba pinda pha ya bandrung haki tliwing ik volunteer jopi man ki tliwing pin pharong pin bandai keli pin ong pila da enjek ndrek da don ro kilong ying ki ba ki pompat da enjek
kila ong kita kikun kujuki to gitu ki baladep an ai inject yang lakajong bat ki bompat dep ai lakajong kishondor kene kalau rak ke divide and rule policy wat hadu haying hastem hasno ngatau bat apo ri ba kecai bendre kujingi ngim kwa ban kanwan kan ke divide and rule ba nginya lek thma haying hastem nginya lek thma po snong po thau hapeng ki baladep ai inject bat ki bompat dep ai inject tengah kerpat ya ka storkar MDA ba ye kanero kade ban sange no mardor ban pinbor ban shime gitika to ai ki hakamon ka balai lut bikin rai namar ka met ka juki ka de rai ka juki namar balada jai ye ka longying ka juki hadin balada ain jek ro onom don menoro balak ban bakli ye ka longying hi brok we ban ka bakhadu ke ka bang snoban pinpa ka de ka por ka menta kalong ka bang ada sosi thang hadu kata-kata hero bahabdin bangali ban tip ye ka jingja ka balajah ni po riboi district hapo snong saiden hadin ba ka we ka long kemi kaba kelalik ban shim dawai nak minta ke boyong klik hadin ba hab ban lek test hadin ba kalau lek test kalau positif bat hadin kata kalau ye kini ke jingpang covid-19 kaba kila penpau hendra hadin ba kata nak kalian jong ka health department ni kila kili ka kilo ong ba pinchong haying ni pinchong postal hendra nak kalian jong ni kalong kemi nanti ada post student kalau ong ba ngang chong haying na marka biang ka jaka chong ni ka sa kani kalong kemi kalau chong shipos ni haying bat hadin kata ro kadang kalong kimi kala dek ban shim ketika ro bat hadin stang kato kadang por ki pendapat bakani kalong kimi kalau ai jingpang omicron de kani kalong kimi kabo shu imbe tang na po lum haying na ying halum mentrai hendrai kabo snow lengok kalong ba kumno kanyo ai kani jingpang omicron tenang kalian kajungi kasen gi ketui ke sarkar ba kamdei ban penpanai kini hamsaya bat kamdei ban keno plumar ya ka bom dan nomre bro tang balik ki duk isuk kirang li ki juki hato ka sarkar kan you right now balik ki kim dan hok show bakit im ha kata ka jinglai lut ki juki batang kita badan ha ka bor ginyok banek dan bor hendrai kin mau ladang ngidan ha ka bor ning dan ha ka bor hendrai ngi di berlong ki bre ki balai lut bak ki im light lut hi namar ba tongin burom ro ya kata ka constitution jongari India namar ba ngi im haduk ini singi menta ngiem ki balai loy bat nak kalian ke Supreme Court hiru haduk mentahi kapat semladan kena ke order bangin syak hukum lah ne bangin syak penbor habede bakane ketika hendrai haduk mentahi nginang long ki balai loy bat ba kesong hakamon go jingi barangi pedang ni ngim pedang ya ketika ya ka bakaduk ka long ba ngaketui ka sarkar ba kade ban sanget mardor kini ki aka borok ki jing penbor habede bat kini ki benchim ketika lane ban penpena ya kani jingpang omicron kam datip ya jing sisa namar galong ka bakta ya galong ying bat ya kari ba kecai bendre ni kecing